Hakani kasngi ngiladu no saway o lengdo jongi o reunion Father Surendra SVD uni o lengdo niam jongi batrai hapo lum shinong parish visitation parish lum shinong hakadai sis jowai te kum kani kasngi hot ni snow benuat shishay u ngapa kajing snow lem condolence message ya ki bahaya sem ya ka seng SVD berkuwai baladu ono ayaw neu syakri batrai hok ha kani ka parish lum shinong ngai kublai langro ya ka dai sis jowai berkuwai ya ki lingdo ya ki runiam bad ki pai ba baro hakum kani ka pod ka jing sosi ba blai la khot kendet yaw neu Father Surendra SVD nang ne na sla parthai nakadaw juga ne ka jingpang COVID-19 tingi hakani ka por ngla pelong jing twai kerpang yu i pha ka jing solam sachi sen ya baro ki bayang sam ki lokijor ya ka diocese chuai kham tam e ka seng SVD baro ko wei kham tam ki batrei haka parish lum shinong ki prabangai baro ki lengdo hangtu ki sister bat ki prabangai baro ki batrei lang hangtu i pha ka jing solam bat ni dwai ki bok yang yepi bau blai un petengan yepi bau un kerku pat igani ka parish ai ba u Father Surendra unia sai dam na beneng na ka benta kani ka parish bat ya ka dai sichuai pra ku blai shibon ia ki bahinga sam baro ku blai